Yaro itrai parabangan bait yaro itrai nga dap da kajing sngo komen hakaneka step ngaya banwan ban syakri pi lembaga jing duai kumbaga de ka program man kasing balang yo ban duai naka banta jang pi we nga duai bo trai bo unda kurku pi bat kadonot kajimuj perka jang pi bar kan long sha utrai shakibriu shanuru habang apuli kaktiin ka jong ublay amas kalunang basan ka khadban riu ko ong ba wat yo try pin im ka way ka translation ka batamai khasi ba ko ong ba pet show try pin like im ka kiwe translation ko ong ba wat yo try pin don ka jing im kumta ter ki translation khasi translation ki translation farang ki don la ka jong ka jingmut hari ka jingmut ka ba shy wat ka ba tikna kadepan bangin wat you try habangi wat you try ngin lai im habangin wat you try ngin mat ka jingjob habangin wat you try ngin num dan ha pedeng ka jing kordit nginum dan ha pedeng ka jing crow ka jing kuslai nginum dan ha pedeng kano ka ba pelong yingi bangin do jing kermen pelong yingi bangkan dan ka jing kutlan haba ka ktien jong blekong wat you try pin im kam keren tangi ka jing im jong ka met baka don hangi ka keren ya ka jing im ka bede baka men sem ka jongi ka keren ka jing ade jongi bat ublay kanum yap dalelay barabangi don yo ublay ha ka jing im ka jongi ngin long rukum ublay tangka wengi don kamban pai ngidon kamban kelaga bemut don kamban wat yo try ublay jongi de ublay uba kraubor abanga pule ka ktien ka jong utrai ka Bible kong ba utrai upin kia eki ba pang ki ba shitam upin kia eki ba crow upin kia eki ba snow kordit adu kata-kata utrai wang apin kia eki ta umdan uweiru ubriu ubala ban pin kia ngan ya tuhok ipi umdan uweiru ubriu bala ban pin kia akum kini ki sngi kini ki por kadan kamingi bangin jan cho utrai bangin wat yo try na do ka dok not ka jingmut jing perkat ka jingi ka jingla ka jingi ka jing shampang ka jingi ngidan kamban wat yo try ho ngidan kami ki brio ki jong oblay ngidan kami si ban mare ki brio ki ba tip ka ktin jong oblay ki ba oblay pundan kami ki oblay u ai ki kata ka jingla ban syakri ki brio kamut bangim don kami ki brio jong oblay ngidan kam palan handrai kabaning kong tam kajaka kadai ya ublay kabaning kong tam kajaka kadai ya ublay aingo utrai ngidan la ijong ijinget la ijong ijing snow ngidan hala kajong ka balang handrai utrai ulong utrai halor jong kita ki jing snow jongi utrai ulong utrai halor kita ki balang barok ki bangi ngidan wanum snow komen baka kerteng jompi ka dan haka register jong ka balang ka jompi pidi ban snow thu shai ba pidan kam ru ban tip ban snow thu baya ka kerteng jompi la tho na em haka register ka badan habeneng ka balong ka kitab ka jing im takadaw ka ktien jom blek kong tu wat you try pin im pet you try pin like im ngidon kam ban wat you try ngidon kam ban syakri you try wanum do kajing kermen kajing crow kajing godet kajing shitam kajing sha tim kajing sha kenya kajing sha le bamdai utrai un pelai lo je pi kan kapor ngan syakri pi kan kapor we utrai un da kurku na pelai je pi kan kapor utrai jingi de utrai jengki kamba utrai jeng ka ri ka jingi ka ben ri ka jingi ngin pa sho utrai ngidon kamban kala ka bamut man ka klimat ngidon kamban wan ye ka khamat ka jong utrai compare ngidai mano hari ngidon kamban wat utrai man ka klimat ngidon kamban ban check iladi ngidon kamban pej iladi ban examine iladi man ka klimat man ka por namarkum ki brio ngidon la ka jong ka jing duna ka jing bakla ngidon la ka jong ka jingla bar ka jing bamla andre habang ngi jan cho try ngi wat utrai ngi im ban ngi light no na ki bamdai bat ka don ka jingker men bangin yo ka beneng andre ladangi kensting ladangi shule nyam le rukam pendek rukam nganong ifi ka beneng rukang ngindu ladangi ngim wat ngim ladangi penlong ka rai ban wat utrai nganong ifi ka beneng ru ngindu ngidon kam ban wat iladi ngidon kam ban pej iladi man ka klip man
don kam tang ka jing dai ka bening kong tam ka dai ka jing dai jungi shimet bo bulai don kam ban phai show try don kam ban phai show try ki bala mat yo try ki bala ya ki bala shakri kom ki pastor ki temen basan ki badan ka ministry ki badan ka balang lada pila pen sngosi ino lada pen mong ino pila le bam dai ino lej berpan ma berpan rit la de kan ka por utrai wangan kurku pi ya ka jingim ka yin ka sem ka jung pi ka ministry pi ka balang pi ngan kurku wan mong ngala depan ma ba ka jing duai ngala de ble ka jing duai utrai la ma be nga nganong pi am ka pat biang kata lej bat kita ki breu lej ban pan ma ban pen rit ila de utrai un pen kia pi utrai pen kia ka balang pi utrai pen kia ka ministry pi utrai pen kia ka yin ka sem ka jung pi but ka jingpang jokari Egypt ka klam jokari Egypt kanami jaka de lele haka yeng ka sam ka balang ka ministry ka jompi wada manga de pan mam utrai pen red ila de aba pi pen red uble un kentio wanum pej igi bre wanum le ran igi bre pila smoto pila bamdai ma pan ma bat pen red ila de bat nan dan apteng jompi pi ngam la shu ban ma bi uni bre ngam la shu ban ma bi kan ka bre kila le kila pen ktang kila le sngo kila le ke ka ba kabangam la ban pediang ka jimnyaki utrai wang shuma bet maham nado ka donot apa pima mde pa ban pindan kepat ka gejing kemi lenti bakin accident bakin yap kin yo gejing crow kin yo gejing pang ka bakodit lada pidan kum kata ka jingmat utrai u dalele unum la ban pediang ya ta ka jing duai ka jampi apa pima ma da ka ba donot jampi baro da ka jing sngo jampi baro ma but they utrai o ban pelaj ipi they utrai ban pen kia ipi they utrai ban pen kia ka jing mong ka jampi hoi utrai na jing start ipi hoi utrai unya lam ipi dan kam tang ban map aba pi map na do ka do no jampi map na do ka men sim ka jampi ka jing pen kia kan wan kan tu ane ka por ngan shakri ipi we ka jing duai ko pa jungi ubah beneng hakar tang uji sungawan ko trai ublay badap da kajing it ublay badap da kajing ia ublay ubadap da kajing leba kajing le isne ublay jungi de ublay ubadap da kajing it chisha try nga ay ngu e mekanika por nga wan ban duai ko try nakabenta kita ki briu ki basya le bamday ko try ki basya knya ki basya kan ki basya tim syatang ko try jisu ki basya aiksu ko try ki basya le bamday ko try jisu nga duai ha kanika por ka jing pelat ka jame umen sim jong ka jing syukur umen sim jong ka jing knya umen sim jong ka jing tim jong ka jing tang umen sim oba pen syurut umen sim buwan ra ban pen penlong merau ka jing im jong nur jong no ha kanika klemat nga kediano kita ketemu jisu ha kediano kita ketemu jisu kanam dan bor kanika men sim jong ka jinglong merau kamen sim an penlong merau ki we ban besar ki we ban ikai ki we ban pen sniu kai longi kalong sam ki we ha ketemu jisu nga kediano kanika por kanika klemat ha ketemu jisu kanam dan bor sho kini ki men sim ke pot ki bayap ki bam dan bor nga ha ketemu jisu nga wan ka por ban nga kediano ban nga hukum makin ken riano ken mino kumnehi ha ketemu jisu try nga duai ko try ka jing pelat kan wan ko pa bar kini men sim baro men thang ko try de ka ding ka jame ko pa try jisu nga ai ngo eme ko pa bar nga duai ko try ki basale kum kini ko try jisu na do kan ka klemat ko pa haba ki pediang kan wan ka jing pelat ki ha kertangu jisu ka jing pelat kum ne kalawan ko try ai ngo eme ko jisu pen krau eme ko pa try nga duai kan ka por kan ka klemat ko try jisu ki kamba ki jome ko try ka jing yo thia jing ki babon ki bam yo thia nga duai ko try kan ka por ne klemat ka jing yo thia jing ki kan long ka try ka pedeng ka jing suk ba ka jing yo thia jing ki kan long ka jing yo thia ka ba hun ko try ka klemat ba ki boy ka kle ko try ha ka tang ki kato kat ne minute kin yo thia ba ka jing yo thia jing ki kan long ka ba kum ki khna klong ko try jisu ba kin kheren kat ka mer ka ba kot ka ba khya ka ba khlan ko try ban ngawan ban shakri kan ka por ka jing shitam ka jing shitam ka jing pang bp pang shini ka jingpang kinkle ka jingpang kenjut kle o ka jingpang ka jong ki shi jong ki jing ken riang jong ki kti jong ki kejat ka jing ken riang jong ki rendang o jong ki belum ki jingpang jong ki belum ki jing
kino kijing shitam ki bade hakishieng ki thiet ha kertengu jisu nga kren ya kajing pen kia akne kapor ka ktien ka jong utrai ka ong baula pa ka ktien bat kajing pen kia kalalong lada pinget pinyo i ki kamba ha kerteng jong jisu ki kamba ki laja pediang kumne kajing pen kia kalawan lada pinget aka kerteng jong nu jisu bade utrai jong ki trai usiem jong ki siem ublei halor baro pinyo i ki kamba namaru utrai jongi de utrai bamju penle ranya ki bashania aka kerteng ka jongu pediang gane kapor ha kerteng jisu ka jimpen kia ngashakri ki bapang cancer ngashakri ki bapang AIDS ngashakri ki bapang ka TB ngane kapor ngaduai ngane por jimpang TB jimpang AIDS jimpang cancer ke jimpang kidney ke jimpang brain tumor ke ngene ke tumor ki badan ha kerteng jisu pediang kumne ka jimpen kia pediang kumne ke jingpen kia pediang kumne ke jingpen kia ha kertengu jisu pediang kumne nget mapiru ha kertengu jisu ke jinget ke jampi kan pen kia api nget tang ha kertengu jisu ke balong ke kerteng ke ba im ba ke badan bor halor baro trying ai ngo emeko jisu ngaduai ka jingyes ka jingsuk aka longyeng ka longsam ka jingsuk ka jingedai si yeng sisam ka jingdai bagi bayeng basam ka jingdai bagi basak marjan ka jingedai aka office ka jakatre aka no ka bentang ngaduai ka jingedai kan long ka bakwat ka bakya kan ka jingedai kan long ka ba ka jingedai kan long ka basngotunat kano ko try ka jing per jing mod baman wan ra ko try a kertengu jisu ngapen ken ria no kumne kino ino ki breu ki bawan ra ka kubor ka bam day ka syapang jung ki wei kini ki breu ko try ngaduai bamen kta kini ko try pen kelai kini ki breu ki bam len ban ra ka kubor na ka wei ka skor na ka wei ka longi ban pen jot ban pen snew apdeng si para apdeng si yeng si sam apdeng ki basama jan a ka jakatre ka no ka benta ka ministry ka balang a kertengu jisu nga kidiano kini kimen sim lorni kimen sim pod kimen sim kibawan ra kajing syukur kajing tok kajing baman ha kertengu jisu nga kidiano kini ha kertengu jisu ban nga keren kajing pelat ene kapor pediang kajing pelat ne kapor bakini ki bremen pen emen ma bikini ki bremen snei ko try aingu emeko try aingu emeko jisu try shame batang shame ka buram barok away ngai ti ye shame ko try shimti memeko pa kadai ka buram shame batang shame hi ko jisu ko try aingu emeko pa penkia iwe bi ko try kano ka jing sitam pidan bukti agar tangu jisu bat keren ka jing penkia pediang ngane ka por ka jing penkia pediang ngane ka por ka jing penkia ngaduai ko try ka exam lagi kena giban le mata exam pratarik ko pa ngaduai ko jisu ka jing job ko pa bat ka result ka ban sami jongka kena metric ke balai kelas 10 ngaduai ko try jisu ko pa kin ma ni ka jing kemen kinyo kayu so batiang ko try ka bede ka kam ka jam ko try jisu ngaduai ko jisu la pleno ka jingkang kin taki babun ko try jisu bat ka ri ka jongi ka ri khasi jongi ko pa ki badan ke borok ka ka district ko try jisu ka megalaya jingi borok ka ko pa wada padang ka jimbam dan ai ko pa are ka economy jongka ri jongka state megalaya ka jongi ko try kan long ka baroi ba kan long ka bakiu ko try jisu namar ngi donye me ko try ngim shania ake ke jongane ka perthai ko pa ngi shania akertang jome aba ngi shania hame ko try menupen ran ka ri ka jaben riu ka jongi ko try sumariada e ka ri ka jaben riu ka jonga ko try sumariada ka ning megalaya ka jongi ko pa sumariada ki jaben riu ki jongi ko try na kan no ka bashirkai na ka bama na kan no ko try jisu ka jingwan try jonga jing snew sumariada ko pa nga drono da ka snam ka jame e ka jaben riu jongi barok ka ko pa bat nga duai ka jing kurku ko try hagi jaben riu barok jonga state megalaya jongi ko try kurku i wei ko try kurku i wei ki hybrid ko try nga duai ki knaret ki kelung ha kertengu jisu nga kurku ha kertengu jisu ha kertengu jisu nga kurku i wei nga keren e ka jingeda ka jing sumar ka bakerpang ka jong try pediang ka ne ka por ha kertengu jisu try shame batang shame ka buram sa sisen ko try aingu eme ko try aingu eme ko jisu ha kertengu jisu ndoangi pan amen but amen sa phone kini number ki ban sa flash hatu hakane ka YouTube channel hakane ka voice message ban nga kwa hakatu ka comment section jang YouTube hinong nga pediang ban nga nget hakertangu jisu nga pediang ban nga nget ong bay amen nga pediang ban nga nget ngau ka fin kong komben fin comment pin tho ang tu ka tin jom lai kong abangi yakut lang kadon ka bor
kadang kajing penkia, kadang kajing pelai. Ublain kurku ipi paro, hakatang Jisu. Amen.